Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kajing penteri kesurok nongston rambrai kirshai chegaun ya ka benta ka benkong lani ka PS1 bala penteri de ka company Spika na ka jela Jharkhand kala ya cha menta khamtam ha ka baide ka jing penhe kesurok ban ot ikilom na ka benta ban penbet ya ka jing snai kini kesurok nakaliang ba Robertson Bomon ubreu site engineer jangka National Highways and Infrastructure Development Corporation uliat hu ba ka jing ot ikilom na ka benta ban penhe ya kesurok kala dep kumpanyo pusan nak sispa bat menta kasa satang hakikat tu kat ni teligi benta kibahap apok snong jong kasor nong ston bat shu loong bala khmi lenti bala kumno haus nem banwan on sayo ban siang mau bat ban siang rong no kumba kapau menta kini company kala yarap ru ban penthe khandau hapok kamadan snong ti saw bat ban sna pen baru ya kini kamadan klem kuno jing siu nalor kiwi de ki kamerap dak kini company Hakabai day baka jinglong kloy jangka company ban yarap shnapen bahaya kamadan shnong ti saw nakaliang jangka dorbat shnong ti saw kalapen pau ke jing men bat ke jing songo ya kini ke company. This project we are starting 27th May. We are getting appointment date from NHIDCL. So it will be last 4-5 months rainy season, but we have done so many work, and thanks to all villagers along the project. They very cooperate and supportive. That's why we can will do fastly work. Okay. Hopefully get the support and future also all of the members time and with good quality. Ini nakabandong jadi ke arketing ni ada kumba ni profession salu sa law duba ya ka black topping next year nila aman expect kumba like nutar install kan baki zaka bangila deban yo ban la dep ki odwa ki ayu untuk ni rasdang no black topping kan yang yung lab ba kasnong ruka trelang ba ni kapta mi rasnong tisaw kala ini ya terelang ya cooperate lang tidak kampi iki naliang jungir ni kloy ban yarap itu snong ka kloy ban yarap ini ngu na kaliang ka snong jongi hang ne po isaw te ngim idap ka mesim ka bas no komen ka mesim ka bas ngeu sno komen ka mesim ka bas ngeu ay kuble kan ye kini ki company ya napo nyoka Spika company nadu kini ki project manager ini ki manager yang kena Spika company ya kaba kila yarap lem yangi kasinong hang ne ban pendap ini ki hendau hapo kamadan om tang ba ki pendap petri kene ka surok hang ne hapo sinong jongi han po ti saw kene surok tulin nong stoin rambrai kerchai saigau mekhlia Assam border kaba don hidup kandai kilometer hanrei kila hot kila trei itu hanrei kila yarap ru yangi kene kasinong khamtam ban yarap ban penthe khendau yang ke sinong hani hapo ti saw om de tang pen feeling ya kini ki soil rei kala yarap ru kumno ban pen baha ya kene ka ban pen gili ya kini ki madan tina kaliang ka sinong ti saw jong ni teng dap ka mesim ka baso komen ka basikat dai nyamla shu ban sil kaliang ya ka jingle baha jong kane ka company kinong tre jong kane ka company nadu ki engineer jong ka NHIDCL ini bamon la yarap lem ban trisikam lem kino ki jingsiu kata pisah jong ka sinong ne kila yarap lem ban penthe lada na kaliang jing ka sinong ni pentre kene ka badan la ban ong ka jinglut kala ban ong hadu arpesan lai pulak hanrei ni sinong kan kata ka jing yarap ka jing lakloi ke jong ki ban tembha ya kene ka badan ke jong ni nama kata ngaken tu ya ki kun sinong kun thau jong ni hane sinong ti sau bangin ai ka jing ya trilang pat kini ki company kinong tre jong ne company Spika company bangin ai ka security ben ai kata ka safety yaki kenang bakan long ka jinsingan yaki hakino ki liang baro kenang bakan ka jing tray ka project kalong ka ba jai page kalong ka ba jai renti new ladangin page aki YouTube new haki wi pat ki jaka haba kini ki company
ki baper ki wan ban pentre hang ne hapo ka jaka miklea ka jongi niu i ba kisha berngem gitu ki nong trei kisha berngem kisha kawang mau ki thangru ya ki kali ki jongki kum ki JCB ki dompar ki thang hai nakaliang jongi ka sinong ngam kwa bagi kun sinong kun thau kin ya long kum kita ngin pen i kan kata ka jinshai ya ki wei pat te ngin pen i ka jinshai te nginum dei ban ya thang ya ki kali te ngin di ai ka jinga te lang khna ba ka project kan long ka jing mentoy ladangi ni le ki ai ni pyo ni dat ki ka bamut ka jing du nong ka dei yang hi kelong kumbang ni le beng lajong kan ka dei kata te kumtanga kentu kamtam ye kini kisnong nadu nang ne napo nong stoin ka barang sedang hadu ang te ha mau pir menta dang sedang pentre ka pir subon nakwa ai ba kisnong kiba marjan badejat ka ne ka sudok tulin begin ai kata ka cooperate kan bat kini ki company kana ba kan ka project kan nong ka bejat baik ke itu te ka wei haji kili ke jongki ngakwa ban ai kule ru yo MLA badan burom dungi ba mak milan bersat sisa ula sim kia ka basi ka dei Kau kena ke surok nau 0 kilometer, hadu angti 5 kilometer mau sekian, sisa kila divert lane kila change ke alignment paningkong. Tengi kisau tu di sinong yang yok siu kena surok tulian. Hei lingba ke jing sim kia jong MLA badan burom, lo ai ke jing tho hau ba pestun body insyat lu di root, ula yarap, wood ba pestun ru ula sim kia ya ke jing terpat du MLA, pat kena ke surok tulian mentah kelayat kumba kalong mentah te nakaliang ni kasinong ni so kemen sikadai ru ni ai kuble ru ya nu MLA badan burom jongi kan bala penyo ya kan ka sedok tulian lada umdei mau laban ong kan ka sedok tulian ka bajat apo nong sen tau ni la du lingba ka jingdon ka surok tulian temut kala long ka jing internet susu ya ka sorba nong ston jongi nalor ba ka sor nong ston kala internet susu ki baladon rupa hai lingba ka jingwan ka tulian ru kala nang internet susu kita kilong ke jing ai kublai ke jongi ka sinong ha ka bidei bat ka dei ke jing petre ya kaneka project kaneka sedok tulin nong stoin rambrai ke chai saigau meklea asam bodar ka badon 1000 kilometer kita